Kastep kabasuk kabakaman bat kasngi kabadap de jingkerhu hakakarteng ke jong trai bonop jingi Jesus Christ bat ngi aingo ya ublay naka bentak ni kapor bu ai pat hangi ya kanika jingem ke bathamai bangila ban peteng hakan kesngi blay nyalam ngi duduk basdang hadu ka bakot ni kesngi bat kamtam eng nyo mat yegi jingkerhu ke jong ublay naka bentak ke jingpusan hakan ka step kabentar ka tin ke jong ublay ka bangan sim kalong naka kitab ka baningkong Samuel kalanong kabar pulai ka dekat ka bakan rio tin ke jong ublay ka ongkum ni ti ujuratan ukun usol ulayeng bat ulalet shaw David hakata ka laulen nong bat ula kersan bor ye kakti jong u hau blay pila aru ban pule nadu ki dekat ki bakat san hadu ka dekat ka bar saw na ka benta ka jingtip ke jong pi ya ka benta ka blatho kakti ke jong blay kadon ka wei ka jingong ka baong ka jingya kersan lam ne ka jingya penslur ka barit dan ingi ong ka small encouragement kala banyalam ya ubriu syaki bajrong ki lenti kam tam nilai habau blay udon rengkat hangta hakite ki benta ki bangala sim kum ka norem juga jeslok ka bible ka yathu yangi ye ka jingjia men ba David udang don haka jing petri jong u na usim sol ubabe ban sim bat ban penyap ye ka jing em ka jong David kum ta u David wahab ban petri elade halalun nong syari klausip u Jonathan ubari ukhon jong usim sol habau tip ye ka jaka ka bau David u petri ulalek syakata ka laulan nong banya kendu yau David barhabau le kendu yau David Jonathan ula kersan bor ula yarap bar aimen sim yau David kenang bau David unum septing ka Bible ka ong kumne wat septing nabagakti usol ukpa jonga kan om yo kem yame te men yo sensar halor ki Israel bat ngaru nganlong ubakam hajan yame bat usol ukpa jonga utip ya kata iwe Samuel telong ke bar pulai ke dekat katsan dukat nyo u Jonathan u aimen sim yo David u ya kersan u encourage yo David baruang yo u ba dei ban septing u Jonathan u ong ye kabadai bau David un salong usim halor ki Israel bat baro ang tip ya kata bau David ulalong usim ubakraw jong ki Israel u Jonathan u ye kersan yau David bat kajing kersan ka jong u kalong u kersan ha ublay sem penkut tangga kaktin ne tangga jingkular penban ha ublay uyarap lem yau David u David nama kata uyo bor hapadeng kijing hapadeng kijing syapting namar ba u Jonathan u don hasenda bat u ha kijing tuai bat kumjuru u kersan rengkat kijing kersan kibapau hakaba u Jonathan u ong yekini kintin bat ngaru nganlong ubakam hajan yame usol ukpa jonga utip ya kata kani kalong kajing pensisa bau Jonathan u kersan bau dan senda baru David perlok boro hakini kisngi ke jongi mentah ngi aingo ya ublay bau blay leng bau Jesus Christ u ay ke jing kersan baga jing yarap kababom jukut bat kumju ye ka jingker men
kabas kem hau Jesus Christ ublay ularu wat bandra yangi syadu ki kedang ki bajong tam larangi ngiyat bat u man lakasngi nama kata kaktin ke jong blay kaya thu ingi bau jisu ong ye kini kintin hakmi ru ngang ngalong rengkat bat phi na kasngi hadu ka bawai no ka parthai Matius tolong ka barpo pra ka dekhat ka barpo kini kilang kintin ki pensisa bau jisu ukular bandon hasenda bat ngi uya kersan ngi uya lam ngi ubetul lenti ngi halakas ngi hadu ka bawai no ka parthai kata ka dikajing kular ka jong u namar kata larangi ngi ay penrit hakmat jong u unra yangi hadu ki kerdan ki bahajrong hakabaki wei kinum la ban poi klem ke jingrap ke jong blai kedan ka wei ke jingjia hakas nam syajar kandai spar pusan wei bri ubakerteng Langston Hughes une ulang u nong thokot bar unong thok potri bapau Henry hakipor bau dang samla loong ba kakam ko bau tre kalong tre hapo hotel pakakam ko juu kalong banyat ban pen khoj ye kimit ki baki bam ja ba kum tater namar bau ni briu uwan kalong yeng ke baduk ba balaong bal jarang khat ba wei unong thok potri bala pau ba bala khampau pe u kakerteng kalong vechel lensi uni jarang khat ula poisa hakata ka hotel ka ba u Langston Hughes utrei Langston tang siui ula ithu ya vachal namar ba usutna bahaban pule yaki potri ke jong bar long ha ka kesni kat ba Langston udang penkhut ya ka kamera ka basa vachal kalahap ka kot ka barit nakapla ka jong u ka ba simtip baka hap hang no bat ndah bolami nakata ka kamera ula lek no vachal uyo ye iwe kot ibarit kum taw latam ya ka kot bat habaw la pliet ya ka kot ka barit uyo baka de ka potri ka ba Langston udang sedang bantho barkata ka potri ka ba ula pule kalapan sautanat ya vachal kata ka por bat kum ta loong ba vachal hakataka meeting pat ba ka ba uya kendu rengkat lembat ki bebun ki nong tho rengkat bebun ki nong hikai ki profesor bat ki khna pule ki bawan ban sengap ya kataka ka public meeting ka ba lapan long hapo kataka hotel jayu vachal hakataka por ula sei ya kataka poetry bal tho do Langston bat ula pule pat ba hakmat ki bebun ya kata ka poetry balaong berkata ka poetry kala kering ik bebun kala pangsong tenat ik bebun ling baka jingtho ka jang Langston sempoi perkat u kende threat habau yo sngow ya kata tang suai kata ka meeting long barok kilalet ban ya kendu yo Langston kila ai khublei bat ka basong tenat yo vachal kalong ba hadin boleh kendu yo Langston ul ai mensim yo ul kersan yo ul encourage yo bau nang trai sitom susu berkata ka jing kersan ka jing kala ai bor yo Langston ba unang kham trai sitom susu hak kam thop potri ka jing ka jing ai mensim kaya rap yaki breu bakinang beteng hak ka jing lenti habang yat hap deng ki por ki bae u David ru uladei ban no mensim haba u em ka kotlat nama us im sol u batwet ban penyap ban sim ka jing bujung Henry ladon ki bakersan ki ba ai mensim yo namar kata u yo mensim so septing balau de banyat lim bakat them serngeu jong jingyap ki parlok barok nama kata ki ba sontra ban pej yang ke channel la kapor saudong jongi kum ki Kristan ki dan sibon ki paramarjan ki marpa ki jongi ki parlok ki perjor ki badan kam ya ke jingi kersat lam ke jongi larangi wat yaki kumbawat u Jonathan yo David
Badaga ba jamnut ngin yalam nanti yaki sya ublay. Ngin ay mensim yaki, ngin kersan yaki. Ngangit kan long gajing kerhu yaki waipat. Handa ka ba akin gisni ka long ba. Ngikum gibriu ngi bun kam ban ya tan iway. Tang si ibo way usang ban kiyo ngi tanok. Ngim ya kersan, ngim ya ay mensim, ngim ya encourage. Halaki jong kisap ka ba kita kila. Kani kejing pusan ni ka step ka khot ingin makata. Tungin long balakloy bani kersan lam ikiway. Bada kejing kersan kejungi da kejing rap kejungi. Kinang kiw sa prang. Bat kinang roy hakata kasap ka baki kidan. Kumba u Jonathan u yarap yo David. Ka khot yangi hang step. Habangin salet ki kam kejungi kejing tray jing tak kejungi ngin let siya kejing in ko jungi ka man lakas ngi. Kabanadu singi ningkong hadu singi sajan ngi tray ki kam ki babon. Kani ka kubor hakan ka step. Ka khot ingi. Bangin ay mensim ngini kersan lam yaki way ki batan kam ke jarap. Kak bala ibor ibarit ke bangingidan. Balingat bau blay un kentil yaki tu ki banging yarap. Ublay un kersan yaki tu ki banging yarap. Bat kibasannya hau syua bang tungkot ngan bu kan kejing keli bat ngin sia jubab ala kijong kejing keli kebaning kong galong hato laju don manu kibangi laju ya kersan lam ne ai mensim haba kidon hapadeng kejing jong kejing em bat kidon hapadeng kejing jong kejing kejong ki kejing keli kebaar ayu ngila ban le hakan kesni bat kisni ban wan baro naka banta ban pengklan ye ke jinget jongno kita ki beri kepada kam ye ke jingerap ke jongi ayu ngila ban le ki banget tungin ya jadi kesni bekisi ki ban wan baro yen ki beri ki bekloy banyak ajing kersan lam ha ublay Kumba u Jonathan u ya kersan u David ha ublay. Ka khot ingiru ha ublay nginyarap lam ikiway. Barkan lo kejing kerkhu iki ha kejing em ka mana kasni ublay na ka benta ka buram ka jong. Amen. Tungin de pendam ha kejing doai. Kokpa u jongi u bab neng barbai akan ka step ni wan hajan jong me. Melo ublay u badap ka jing baru bedap ke jing isnai me penyo hangi ni ke jingem ke bangin ya ni ke singi baro ko wai bar ki singi ki banwan baro ni aingu me na magaktin ka jome ke ba me jukran hangi ni ka por bar ka step ko try kan rat ya rap ingi tin ka jome ke bangil ya pusan lang ko try ya rap ingi bangila ban bot ke jihikai ka tin ka jome da ka bangilang balakloy ban ya rap lam mani kersan lam ban encourage ki wai kibadan kam ye ke jingrap ke jongi ai bor makata ko try padeng ke jing le ke jing pensai ke bebaman upersang ban penyapat ban penyaprai ngi u persang ban penhiar ye ke jide ke jongi para brio baru pensai ngi bangin nyetan iwe pan yarap ingi ko try kan bangin long gi brio hakan kesni ki bala persgo bahai me da ka bangi rap le mi wei ha ki jang kam ki jong ki nga ai ngu me ko try namar la me sngo jin dwai ki jongi bangi dwai ngi pan ke baro ka kerteng ke jong Jesus Christ amen.